Kum shi bynta ban ai mynsiem bad pynshlur ïa ki samla pule kiba pass bha hapoh Mawlai constituency ha ka sngi Saitjaiñ, ka 6 tarik Nailar 2022, ki khynnah samla kiba la pass bha ha une u snem ki don haduh 105 ngut kiba la shah pynkup burom da ki syrnod bad ki song pisa ha ka program kaba la tip kum ka Excellence Academic Award 2022 ba la shim khia da i MLA jong ka thaiñ Mawlai, u Bah PT Sawkmie, ba la pynlong ha Mawlai Parish Hall, Phutmuri. Ha kane ka sngi la pynphuh pynphieng ïa ka jingpynkup burom da ka jingïadon ryngkat u Bah PT Sawkmie, MLA ka Mawlai, bad ka longïing jong u, u Lamphang ka ïing dorbar thawaiñ Bah Metbah Lyngdoh kum u kongsan ban pynkup burom ïa ki samla kiba pass bha ha ka exam SSLC, HSSLC jong ka MBOSE, Indian Certificate of Secondary Education, ICSE, bad Central Board of Secondary Education, CBSE. I ban bud pat i Nabet Phylla Shisha Marwein. Sha mon jong nga, don Don Bosco. Sha kane ka kiang jong nga, u don u Jisu, Khun jong U Blei, bad U Blei. Mynta ka sngi ba la ïa i la pynbiang ïa ka hall. Ka ba wan ma nga hangne, ki la kah ïa ka dur jong Don Bosco, ki la kah ïa ka dur jong Jisu. Ong peit, nai kah ïa ka dur jong Jisu, nai kah ïa ka dur jong Blei, namar baroh ki wan hangne ki sa ïoh jingkyrkhu. Kata ka dei ka jingngeit kaba ma ngi ngi ngeit. Ong ngin ym lah ban ïeh na ka liang jong ngi, haba long ba ngi buh ïa ki dur hangne. Ka mut na ka liang jong ngi ka long ngi mane ban pynkynmaw ba ngi don hapoh ka jingda, hapoh ka jingpeit, ka jingkyrkhu bad ka jingrap ka jong U Blei. Kane ka parish ka long, kane ka sdang mynta la sngewsynei bha haduh katta katta. Everything was controlled by the bureaucrats. Kumba ka long, nga peit bapli ki pastor, nga peit SA teacher, nga peit contractual teacher. Kumba mynta ko asil. Te ka bynta ba sah ka long phi sngewthuh hangne mynta. Don wei u briew ong ba phi sngewthuh, phi sngewthuh ïa ki nonghikai. To lada ka jaka phi long minister. Lada ka jaka ba phi ai education, hato phi shim ong ka top priority jong nga ka education. Ba Blei, you have to do something. Kata ka dei phi ka bynta ba sah phi hap don ka solution. In every problem there should be a solution. Ngi ki sngewsynei haduh katta katta ki nonghikai. Bad ha kajuh ka por, paidbah jong Mawlai hap suk hangne kawei. Bah PT Sawkmie, haba nang jop Bah PT Sawkmie, ka future jong ka jylla, ka future jong ka state, ka future jong ka Mawlai hi baroh kawei. Ki nong Mawlai hap suk bha. Hap pyrkhat bha kine ba sa wan na jong phi. Kine ki jingeh mynta. Ki jingeh bun na Mawlai ki nonghikai. Ha Mawlai mynta ka 15 20 hajar ki nonghikai. Ong tang ki nonghikai. Nonghikai hap suk bha ka long shano ban phai, shano ban khmih. Kam ri mo ka por ban na ka liang jong ngi ngin focus beit Bah PT Sawkmie khnang ban lah ban weng ïa kine ki jingeh kiba ngi duh ha kine ki sngi mynta. Ki don ki mat. Ym ju kren ïa ki issue jong ka jait, ym ju kren ïa ki issue jong ki teacher. Nonghikai hap suk bha ïa kine. Hato don mano mano na ka liang kiba kwah long leader ha Mawlai, kiba kren ïa ka jingeh jong ki teacher ha Mawlai. Hap sngewthuh bha ka dei ka big issue mynta hap ïa kane. Ka bynta kaba ar, issue jong ka jaitbynriew. Issue jaitbynriew. Hangne Mawlai ba kham bun ka dei sngewthuh ka long 100 ki nong Mawlai Khasi paka. Ka issue jaitbynriew ka dei nangne. Samla jong ngi seng sah bhalang ïa ka sngi ong peit nap sngewthuh bha katne ka jingeh jong ka jaitbynriew. Ong da lei hap sngewthuh bha ïa ka sngi mynta. Ngi donkam ïa ki briew ba biang ban wan hapoh assembly. Ngi donkam ïa ki briew ba biang ban peit da ka synshar khadar. Ong peit ngam ong ym dei ba jied ïa ka. Dei pyrkhat bha phi. Katne ka issue. Issue katne ka issue. Hato kita ki kwah long leader Mawlai, hato ki la kren ka issue ILP. Katne ka issue jong Mawlai hato kata kaba ngi ïa kren na ka por sha ka por. Ba shah siat ba shie. Hato don kiba ki leader Mawlai kiba kren shaphang kane ka issue. Kiba kwah long leader. Nga ong shon tang ïa ka rit, lehse bun kiei kiei baroh, ïa at the proper time. Ha ka por ba biang, biang ka por ngin sa kren bha. Lei ong sngewthuh ki paidbah katne ka jingeh. Kaei ka jingeh? Ka jingthmu ong mynne na ka liang jong i Kong Asil bad kiwei, ngi donkam ki samla jong ngi donkam extra qualification. Haba ong extra qualification, ngi donkam na ka liang jong ki vocational training. Haba skill training. Nga sngewkmen ba bun ki samla jong ngi ki don ki training hapoh Chennai, don ki training hapoh Bangalore, ki don hapoh Guwahati, Mumbai, ki bun. Pule nursing, pule la ki jong ki jong ki pule. Ki sngewkmen. Ym donkam, ym don jam, ym don bynta don sngi. Ha? Ka long ki khmat, ka dei ka bynta jong ka ban peit kumno kam ban leh ïa kine kiei baroh. Shibun ki jingeh. Tang ki por mynshuwa. Mynshuwa ki por mynshuwa. Namar ngi sngewthuh na ka jingphat ka dang kham pher mynshuwa. Teng teng ngi don ki ïing ki sem. U kpa u ba dih, ynda na ka liang jong u, ynda u, na ka liang jong u sneng khun, u sneng da ka ktien phareng. Ki sngewthuh ïa ka phareng ba mynmiet. La peit na ki sngewthuh sneng da ka ktien phareng ki don. Ïa kine ruh kan phareng lang. Kine mynta kaba sah ka long hap sngewthuh ruh na ka liang jong ki khun. Ki khun ki don mynta ka bor sngewthuh kaei kaba ki kren. Na ka liang jong ki catch mynta ïa kaei kaba ki kren. Ki kmie ki kpa. Ka dei ka bynta jong ngi haba ngi lam ïa ki khun ki kti jong ngi ha rukom kaba dei. Mynta na ka liang jong ki paralok ngi la kren shakhmat. Ka dei ka por na ka liang jong ngi ka long ba ngin trei shitom. Ïa ong in every successful story, there is a story behind. Kano kano mynta u briew u kiew sha lok sha u kiew. Don mynta ka jingthoh kane ka state, every successful story, there is a pain, problem they are faces. Ki don shibun kiei kiei baroh. Haba ngi pyrkhat mynta na ka liang jong nga, ki briew kiba kiew shalor. Ngin ïa kren sha uwei na ki nongïalam barim, u late Doctor A P J Kalam, u President barim jong ka ri India, u wan na ka ïing kaba duk haduh katta katta. La kyrshan da lade, da lade, da lade, nongtong nongtong ka bor na ka liang jong u. U briew ba khraw, scientist. Haba ngi phai sha ki briew ba khraw, ym tang ki briew ba na shabar kren. Ngi don ki briew ba khraw hapoh jong ka jylla ka jong ngi. Ngi don ki briew ba khraw, ba ki briew ba trei shitom. Ngi la kynmaw ïa i Bah Sharanson Marbaniang. Dei uwei na ki business ba dei u briew ba la trei shitom, ba la contribute na ka bynta imlang sahlang. Ngi don pat na ka liang i Bah Roderick Nongkynrih. Uwei na ki businessman ba trei shitom, ba trei shitom haduh katta katta. Haba i la khlad shong ai ki khun, la ïathuh sha ka story jong i, kaba na la jong i mynshuwa kano i trei shitom. Haduh da poi ka stage long ki sngewbha ki tip ki teng bah mo. I wan pat hadien sa Stanley Roi Construction, Stanley Thangkhiew, kine ki briew, na ka liang jong Bah Chirong, na ka liang Bah Mo, Bah Stanley, kine ki briew kiba leh, na ka bynta imlang sahlang don bun ki briew kiba im nangne. Don bun ki briew ki ïoh kam ïoh jam nangne. Te ka bynta ba sah hap ban trei shitom. Da ka lyngba ka jingtrei shitom, nga skhem na ka liang jong ngi ba ngin sa kiew. Ka jylla Meghalaya jong ngi, ong ko samla ba ïeit jong nga. Mynta ka shong ha phi mynta. Hato na ka liang jong ngi ngi ju kren hangne shi kaba dei ka por ba ngin sei mynta ïa ki IAS officer, ki Khasi, ki Jaiñtia, ki Garo, u jong ngi. Te ka bynta kaba sah ka question ka long mynta u jong ngi. U trai jaka, u trai muluk, ha ngi kmen na ba kiwei u sah hanjit. Te nga sngewkmen, mynta ka liang nga sngew u jet, u jet u pass IAS officer. Mynta ka liang u pass IAS officer. Mynta ka liang mynta u pass IAS officer, nga sngewkmen. Ka jaitbynriew jong ngi, ngi donkam IAS officer. Ha kine ki sngi mynta. Ha Secretariat la control da ki IAS officer. La sngew khia. Nang na pyndik. U RJ, u Red FM ong u wan Amitabh. Ong kata ong ngi sngewkmen u RJ, ai khublei kyrpang RJ. Dei ai jong ka sap. La ka jong ka sap u dei ai ha ka jong ka donkam ngin pyndonkam hok. Ïa ka sap u dei ai ka ngi peit ha kine ki sngi mynta. Phi nang ban kren, ïoh pisa. Phi nang pat ïa, ïoh pisa. Phi nang ban ïa wit ïa ïoh, nang phi nang ban khie kam, phi nang ban khie pynlait lep ar tylli bnai ïoh pisa. Ar tylli long kumta. Ba ban ker wei ïa ki samla ngi sngewkmen. Dei ai ka jong ka sap kaba kyrpang na ka liang jong ngi. Kaba mynne na ka liang RJ, na ka liang ban ker, u sngewtrun ruh i, u sngewjur ruh i, u sngewphi ruh i mynta. Baroh ki sngewdon. Bad actor, bad actress, naduh sdang la don Bah Ban Kieh, Bah Ban Kieh. Bah Ban Kieh uwei na ki, ka la long talented singer. Lehkmen bilong jngai, khun jngai, Bah Ban Kieh. Pynïeng Bah Ban Kieh hapoh stage. Ong Bah Ban Kieh, rwai ki ba phi sngewkmen. Mynta mynta la man rwai. Mo, mynne nga shong tu shong la sha tu rwai, tu rwai. Kine ka bynta ba sah. Blei la ai la ka jong ka sah. God has a plan and purpose to all of us. Blei la don ka plan na ka bynta jong nga jong phi. Dei u khynnah. Ha Nongkyndong, na ka jong ka skul, ka skul jong ka dei kaba rit. Don kawei ka jingmut ba ong ba lashai ynda nga la pass, nga la kham bit kham biang, ngan pynshna ïa kane ka skul da ka building kaba bha. Trei shitom. Bad ka poi ka por, la jong nga la long la, la jong la kham bit kham biang u pynshna ïa ka skul, pynshna ïa ka skul building ha kata ka jaka. Namar kata ka jaka, kata ka jaka Nongkyndong, ki sngewthuh Nongkyndong, kaba eh bha haduh katta katta. Ïa, ha kane ka phareng, become rich, it doesn't mean how much money you have in your bank account. Main important is your heart. Ki ong, kane ka, ha ka field si. Kam jong kum ka ba, kam mut eh na ka ki ka long, ka long pisa hapoh account jong ki. Ba phi leh ki hapoh san ka long, ka dohnud ka jong ki. Kaei ka dohnud jong ki? Ban leh bha. Ki don bun ki briew ki don pat ha ka jingmut jingpyrkhat. Lashai ynda la kham bit kham biang. Na ka liang jong nga ngan leh kane katai. Become rich, it doesn't mean you have how much money in your bank account. Main important is your heart. Ka jingmut ka long, kaba kham kongsan. Ym dei kano ka pisa phi don. Ba kham kongsan ka mynsiem. Donkam ïa ka mynsiem kaba bha. Ka mynsiem kaba ïarap. Bad ka mynsiem ban leh bha na bynta kiwei. Be kind to others. Long kiba leh bha na bynta kiwei. Baroh ngi dei Khristan. Nga ïa skhem ïa U Blei, kumba kren mynne ïa ka Aisil, na ka liang jong ngi donkam ban long ki khynnah ba bha. Ki khynnah ba bha, ki wan da ka longïing ba bha. Ki kmie ki kpa ba bha, ki sei ki khun ba bha. Ngi sngewkmen. Ki khun, ki kmie ki kpa. Ki kmie ki kpa ba bha. Ki sei ki sister, ki sei ki father, ki sei mynta ki, ban ki pastor, bad ki ïing ba bha. Ki kmie ki kpa ba bha, ki sei khun ba bha. Nga ju ong ïa ki kmie ki kpa. Na ka liang jong phi, sngewbha hap burom, hap burom, na ka liang jong phi baroh. Ki kmie ki kpa.